India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. I ka lei ka jaka pat kane ka tuang ka la jur. Te ïa mynta hi kaba ngi pyrkhat ka long kumno ban ïoh shai ka met jong kito ki arngut ki riewrangbah kiba ka jingjia sngewsih ki jia mynmiet. Te hadien jong kata te ngi la lah ban pyrkhat te kumno pat kaba dei kumno ban pyllait lane ban leh ka clearance ïa kane ka surok. Bad lashai nga la ai ka order ïa kito ki NHIDCL ba kin wanrah ïa ki expert bad ki expert nga tharai kin wan na IIT na Guwahati ban study bha ban peit bha ïa une u lum ha kano ka lynti ba ngin leh. Namar kumno phi mynta la jan sha ka lyiur, tang shu wan sha ka lyiur ka lah ban nang ktah shuh shuh. Bun kiei kiei ki mynta te na ka daw mo phi te nga ai ka order ba kin wanrah da ki expert khnang ba kin wan study ïa ka soil condition bad kine ki kat ba donkam. Mynta ngi sa peit kaei kaba dei ban leh. Ka dei ka jingïa ka sngewbha kumba ngi la ong. Hynrei hato ruh ka dei ka jingthurmur jong ka NHIDCL kumno ban pynkhreh lypa ïa ka jingïada. Khamtam la sngewthuh ïa kine ki jaka ki dei ba long sensitive bha. Ju jia na ka por sha por ïa ka jingthrang. Kaei kaba phi don ban ong? Em, phi kata ka, phi kaba nga don ban ong ka long kane na ka daw mynta na ka liang jong ka administration kin leh ïa ka FIR bad number 2 kan ïaid ka case ngin study na dong sha dong ka dei ka lapses jong no. La ka dei jong u NHIDCL ne dei jong utu company ne dei jong no kata ngam pat lah ban ong ïa mynta. Te lei ai ba ka aiñ kan treikam tang ba kumno ong phi ïa kino kino ki lapses kiba ngi shem ïa kata kan pynshitom ka aiñ katkum ka lynti ba dei ban shitom. Ha kine ki khyndiat taïew na ka liang ki seng bhalang. Ngam tip ïa kata nga khlem ïoh ïa kata nga khlem ïoh ïa ka jingtip. Te nga shu i mynne na ka khubor ki ong ba ka don kum kata te ïa nga official ngam pat ïoh. Ngam pat don kata ka jingtip. Te ba lada phi tip phi la dei ban wanrah sha nga khnang ba ngan ïoh ban ai sha nga ka direction. Te na ka liang jong nga ngam tip ïa kata. Te kumno phi kane kaba jia mynta na ka liang jong ngi ka sorkar bad na ka liang jong nga kum u MLA jong kane ka area ruh ngin ym thiah ngin ym dem ngin ïa trei shitom kumno ban leh ïa ka donkam. Namar kawei ruh ka dei ka main road kane kam dei kaba suk namar ka la disconnect road ïa ka ïaid ka ïeng jong baroh. Te kata ka dei kaba ktah bha. Te ha kajuh ka por kumno phi tang ïa ine khyllipmat kaba ngi donkam eh ka long kumno ban ïoh shuwa ïa ka met jong ki rangbah. Hato kan don ka compensation ïa kine ki lanot kiba bat ïa kine ki jingïaid? Kumno phi nai pat ïakren ïa kata. It's too early to say. Dei hangta ba nga ong phi ngin leh ka FIR, ngin register case, nangta ai ba ka aiñ kan ïaid. Bad na ka liang jong nga ruh ka Monday ngan sa review, ngan sa shim biang ka review meeting kumno ban leh.